Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingkhang kerdem yaki jaga jungo kai hakini ki hinrio hinyo banai balale namar ka COVID-19 kakta shikade yaka yoka kot jangka jela khamtam yaki brio ki bashanya atli telan haki kam jungo kai kumkalat kamai ban pendap yaki yeng ki sem jungki Kathan war jaintia kabarun ya buntli ki jaka jungo kai kalamat umtang yaka jingdo nong henrei palat spa ngut ki nong shong shnong hakate kathan ki la do no laki kam ki jam hadin bala kangkerdem ya baro ki jaka jungo kai namar ka klam coronavirus bu na ki nong shong shnong kate kathan ki ba imja na ki kam jungo kai kimban si banwat ni pai kman no shaki we pat ki jat kam kum ga jingtre job card ka khwai do kha but ki we ki kam bala ban pendap ya laki yeng kisem. Habaya keren bakat tu kat ningut kinong penyat jung ki jaka jungok kai na kate kathan kilapan pau ya jing so diaw na mar ki jing e baki ya kendo hakini ki binai balalet. Watla kata ki don ka jing kermen baka jing long jing man kan sa wan pai biang kumba chulong barabor. Uba wan biang lamin President Kashnong Pedeng Development Society habaya keren bat unong san hima ulaong baka jing khang kerdep ya ki jaka jungok kai hakini ki hindriw nyo banai balalet kalakta bha namar pun ki imja na kanika kam ulayat huru baha ki por menshwa ki don kumba lai spangut e ki nong wan jungo kai hakashisngi hindrei hakapor tlang ki don palat san spangut baka jing kamai hakite ki por kalong arlak tingka hakashisngi hakajo kapor uba don bok buam secretary uba depet yaki kam jungo kai hakrang suri ulayat hu Baga jingkhang kerdep ya ki jaka jungo kai namar ka jingkhang dam kalakta ya kumba ndriu spa nyo spa ngut ki nong shong shnong ki ba imja na kate ka jaka. Ulayat huru bawatla ka sorkar kala shapli ya ki jaka jungo kai hapo ka jela henrei kan kam shimpor ban long biang kumba julong namar yak minta la sha tang ya kito ki ba napo ka jela. Nakaliang uba Reaching Sun Kongwang Chairman Kadarang Tourism Promotion and Development Society habakren chapang kate ka benta ulayat hu baki kam jungok kai kilapin mentor shikade yakin nong shong shnong kathan ula ongru bakumba saupo sanpo percent nakiksamla klemkam kilayo kam namar ka jingkyo jongki kam jungok kai hapo kathan katkum ka jinget hu uba kongwang hashwa jong ka jingkhangdam kisamla ki kamai praspa hadu shihajalingka hakashisni Bagani kala yarap shibon ki penpendap yala ki yengkisem Henry ka yo ka kwat kala hersendet hakini ki Henry hinyo benai balalet kumban shupin kan mau hangni ka sorka jala minhau benai baladem kala sharply biang ye ki jaka jungok kai tang na ka pentai ki nong shong shnong ka jala haringkan ka jingbot rinti ye ki kendon balabu da ka tanat ka kwat ka khya